Ki la don shibun bah ki khep ba ki thei samla Khasi jong ngi ki ju shah shet shukor ha ki nongkhaïi met, hynrei ki dang bun kiba shah pynngop bad ki bym pat pei shkor satia bad ki sa kyndit thret kumba shah sam ha u thyrnia uba nep, ynda haba ki la poi ha ki ruhnar jong kitei ki nongkhaïi met. Kito kiba shah pynngop ha ki dei kito kiba dang lung ka jingmut jingpyrkhat jong ki, kiba dang don ha ki 10 snem, bad ïa kitei la pynngop ha ka shong Lingsuin bad ka leit kai pyngngad sha ki nongbah baheh jong ka India kum sha Delhi, Mumbai, Bangalore, Chennai. Hynrei kitei ki ngop ban leit sah sha ki ïing jong ki nongdie met bad kiba kamai da ki phew lak na kitei ki thei samla. Ka jingtlot jingmut jong ki khun samla jong ngi ka long ba la tyrwa ïa ka tulop kaba kumba 10 lane haduh 20 hajar ei ei, hynrei na itei i jingïoh ki ïa beh khoh reh ban mih shabar na la ïing, bad katei ka pyni ba ka jingkheiñ jingdiah ïa ka shong ka sah, ka bam ka dih, ka ïing ka sem, ka jinglut jingsep kam don satia. Namar ba ynda haba ki la poi sha ri dkhar, kin sa sngewthuh ba tang ka bai wai ïing ka bai bam la hap ban pan pisa shuh na ki kmie ki kpa, bad katei ka dei ka jingrem dor haba leit sah sha ki nongbah kiba heh jong ka India. Bad kumta ha katei ka tulop kaba 20 hajar ha Delhi, ka la biang eh ban sah ha la ïing ban leit trei kynta saitjaiñ ban ïoh 5 hajar shi bnai, namar ba ka jinglut kam don ei ei haba ïashong ïasah lang bad ki kmie ki kpa la jong. Kane ka jingjia kam dei satia tang ïa ki samla kynthei, hynrei ki don bun ki samla shynrang ruh kiba ngop ïa katei ka 15 ne 20 hajar, bad kitei ki ju shah pyndik tyngeh ynda ki la poi sha kitei ki jaka trei jong ki shabar jylla, khamtam lada ki poi sha ki jylla ba shatei jong ka India. Ka jingkylli kaba kongsan bha hangne ka long ba ha kat kata ka jylla kaba riewspah tam ha India, lait noh ka Tamil Nadu, kumno sha ba ki samla jong ka ki leit poi bylla sha kylleng ki nongbah jong ka India, bad kumno sha ba ki leit poi sha Japan, sha Singapore, bad sha kiwei de ki ri ban leit wad bylla. Ka jingshisha ka long ba ki don da ki phew hajar ngut ki samla Khasi Garo kiba leit sha kylleng ka India ban wad kam ban pyndap ïa la ka kpoh. Bad kane ka dei ban sangeh noh shisyndon, namar ba kumno ka Meghalaya kaba don tang kumba 30 lak ngut antad ki nongshong shnong kam lah ban pynbiang ïa ki briew lajong, bad ka pynïasyriem bad ki jylla kiba heh jong ka India kum ka West Bengal, Bihar, Uttar Pradesh, bad wat kitei ruh kim shu leit makia satia lada kim tip bha ïa ka jingheh kamai hashwa ba kin mih na la ïing.